Kuplay pi baro yung piang subay pi saka kubojongi ka bamenta. Ka New Trap Youth Council HYC Silyang Wa Blay Area Unit hapo gajingilam usamla lamboning lingkoy harangkat kajingasalan lang kinongilam ka Motion Road Circle kalalek banbu da kajingtho au Extip Engineer jong ka PWD Motion Road Civil Subdivision banbu speed breaker haga surok ba National Highway South bypass Shillong Tura kabayay ling bagas nong porla mat kiwi gisnong kiba markap. Namar ki jingjia tingku kali ki baju jia kha badro kumsi benta banam jia shu kino ki jingjia ki basongsi kamtam ya ki paiba bat ki khana school ki bayai bayeng ha ki ne ki than kamtam ha ki polong school bat wai school kumta ka sengla yo banbu daga jingtho namar ka jingbam don jong extip engineer ka PWD hinin kasngi ka arpnyu tri ulaber arjab sau kilayo ru banja kran ling baka phone yau extip engineer bat nakal yang jong uru ulak kular bot sa shimkhia ya ka kam bat jurep yaki benta ba idon kam manbu yaki speed breaker kumba nakal yang jong kaseng kalatawa.